Tifin dapat ia ke LPG ngirlai kumba 60 to 70% ke import ke mana bar. Hatu por kadang susdang katu katamai kadang don hi katu ka jing kedu. Tu ki bade blak tilong ki riushim kabugan. Piang 1,000 sabar tamba menakani ki wan terwangan 1,000. Don buon ki hotel bihi ki layan kumong ibang tal sang dikiranga ja. Hakashisni ta yalai tili sautli ki trokit ranga te kinyu ibet. Sian ingin sa operationalize no lan ingin sa sedang no ia kene ke LPG bottling plant po umnyam. Kublai parlok sa shiseni priang so bhai phi shakani ka episode jong ka rinsan ya thir Kerinsan kabang ye kren ye merging mun ye thir halor ki mat bapher ki bakta ke imlang salam ke jangi. Ban benta kenti ngin ye kren halor ke jing don jong ki LPG ha ga jala meglaya. Hatu don jing dunane em ha ga jing supply ye ki LPG cylinder ha ga jala. Kumbang itip hi ke jing long jing man ha gari borok kawai kum ka thma ha po West Asia ke jing bam long tikna ke jing play ke Strait of Hormuz. Kalau pelong ya ke jing supply jong ke boarding, habang ong boarding kamut tang ke boarding electric, kelap ni ke boarding LPG lani liquefied petroleum gas lani LNG liquefied natural gas. Ka ha ke ba ke don ke jing thut ba ke jing deko ha ke ban thiet ya kini ki energy lani ke boarding na ki way pat kiri. Ngita bakari India ka ang nuot ban long kum ka way na kiri ka perthai ka ba klan bor bat ka ba kieu habaro kiliang na kedai ke yok kot ani ka roi kapar bat ka jing kalimenta kam dei shu ba ladami kum kini ki jing ke ba ka India kan le akani kum kini ki cap henry ke ka ba ka India ke ka bangi don kam ban pai khma ki we pat ki benta ki bala ban penlong ni ka ri ka ban yeng halaki jong ki jat lani ka self reliant Habangi pai ba chakari shaka jilla meglaya ngi sothu ba kini gi jinglong jingman haga birthday borok away kinom pat kta sendet ya ki sorrit dan ki sorhe kum ke sor shalong henry ki par pat suki lingba ki supply chain lingba ka khai ka pateng ke jinglong jingmang jong ka yo ko hat Bangla yo snow ru ye ki jing ujor bi jing u jing nam ju ki pat ba ha ka bai de bat ka jing suki ban pin poi ya ki LPG cylinder ka jing bamlong tikna ka jing le booking bat kumta teter ti kani karensan mentasni ngim thmu bangin kedok ti lani bandawa jing pensyai tang na kwe kashna trika namangi suthu ba kani ka bentahi ka dei ka bakenthop ya baro namar ki rukom trekam ka rai ki policies bar khoi ki trekam na do na jro hadu shadu shatrai kata tat hadu bandopoi hau pai ba tika jing kali menta ka long ba ka meglaya kan le kumno la da poi kum kan ka cap la da omla ban penyo ki LPG cylinder ha ka por ka biang ba la da ki bor ba halor ki ong ba kam don AA kum kata ka jing duna ka jing supply ki domestic LPG cylinder Ndai balai pada bagi pat ba ki ot balai pada ki pat ba ki dawa ya ka jing pinshai na kaliang ki bor kai ka bangin khmi nanti na kani ka jinglong jingman ha ka perthai na ka jing bam long tikna ka jing play ka Strait of Hormuz lani ka jing bam yasuk hapdeng ki ri jong ka perthai Tikini di jing kali ka bangin ya le bangin ya kren bangin ya mir jong mut matas ngi bangin ya pai ru shagi jing ka ba ki bintang ba pher ha ka imlang ka sa alang ka jong ki shem ki ma namang itip hi ba ka LPG kam dei ka bangi panan kam tang shisen na no henry ka dei ka ba i panan kam man la ka sngi man la ka long ying man la ki business la ki dei ki ba he ni ki barit ki don kam ya ka LPG cylinder tiek ba ki banya Merjing mod ki baya thir halor kini kamat mata sngi ngidon ya sangut ki durang ba na kitna trikam beper but na syakadiang ke jonga kwa ban piang snobha ya iba I ban lum lang bla ibalong vice president jong ka Federation of Shillong Hotel nangta ngidon ru ya iba SK War ibalong officer on special duty na kitnat food civil supplies and consumer affairs Nangta ngidon ya iba Kinton Kharpuri belong executive member Kameglai Indian Distributors Association but haga jogopor ka Northeast Indian Distributors Association but ngidon ru ya iba Wadajet Lamare ibelong general secretary jong ka restaurant and cafe owner
Owners Association. Tingi piang so bhai phi shakani ka rinsan ka jangim tasni but ni community ba ngin yo la ni sam but pashat jingmot halor kini ki bentawa pher but ru ban ai ya ki emo ki tips ni ki measures ni ki la klanti ka ba ngi kum ka jala ngi la ban pin sting no kum ki bor ngi la an pin sting ya ka jingkit jong pai ba but nashkuan pin tip ki pai ba hang ni ba kinya ki jing pin sngo jong ki panelists mentas ni kindai kinya ki jong ki but forefront media kershan lani pin rem ya kinya ki jong ki Ti bangin sedang baik ya kejeng keli ke benikong ngaku aban keli ngan bu baik hai ba SK war sang is ngutu ba man la kapor mo dang hakini ki 2 days back arsni u petroleum secretary Uniraj Mittal uloong ba kam doni kum kata ka shortage of LPG lani kejeng tuna jo LPG hagari ke jongi Henry habangi phai ba sha kejeng long jing man ha ki lala ki de ki sor he ki sor red ki shnong ki thau ki shem ba ki pa ba ki don ki bo ikini ki jing ujor ba kapor ben poi gas ka slem ka ni ka long tai connection thamangi mi osho te haba ka sarkar ka ongum ta beli ki pa ba ki ma di kini ki jing e ku boleh sebut kong harga baning kong ngakwa men pensyai sepi baga Department of Food Civil Supplies and Consumer Affairs kadai ka tanat rekam jong ke sarkar Meghalaya te pindapet ya ka policy jong ke LPG lane ka petroleum products kadai ka state subject andai ka state government ru nangi rung idei ka benta ka jongi haba ngi implement ni kini ki distribution jong kini ki oil products lane ki petroleum oil lubricant bat kumjuru ka LPG te ham ngile kumne kumut ke policy borak kawan Ministry of Petroleum and Natural Gas te pindapet hi hadut menta mane ya kani ke domestic hi ngimyo sngo shisha pan ong bagi don ki problems andai ho ya ka commercial section jong ka LPG kin don hi namar ka central government ni kala bu ka cap ha ka percentage ke belong 90% ta ba ong ke tapat long nangi na government long na ka state government ka ngile ka long ba ngila activate yung new toll free number 1967 lani we kan dai renew bangi don ru WhatsApp number kandai sao not R lai R nyo lai nyo te ngiyo ki calls na kini ki pat ba ha ka ba ki ong ba kaslem resi pan poi kini ki cylinder te man bangiyo ke mengile pat ngite ka bat kani ka state level coordinator jong ki all marketing companies bat ngi pentip syaki ba ki di pan poi yong niu tolong cylinder syaki pat ba te ha ma ong kumta phi di man store ba kani ka thamam kamdai baka jah po India lene hajan jong India kani ka kata hi ka perthe hi borok koi te ba ong kumta pat kamut ba nangi na po sarkar ngi shong kelikti reka ibingile ulong kat bangila ha ka bor ka jongi ngi persang he ba ka selenda ken poi hi ki pat ba ngashko abel pentip ki pat ba hang ni mo ba kumbai i ba awai ong ba watla kani ka thma kamdai hai India lani hajan India kadi po West Asia hakaba kini kani ko umpniang ka India ka import mo ka India ka thiet ka ya ling ba ka Strait of Hormuz ba menta kam don ka jing tikna ba ka Iran la kan plane em ba ka don ru sa ka US naval blockade ka ba khanglanti ya kini ki chan ka nya ling ba ka duriang ti idi tu ite tang jing pensyai na kamenta ki riu pai ba dengan poi pementa sya iba kinton mo nilayo sungo ye iba bai ong ba ki bri ki la phone ha tu toll free number ba kim yo ba ban yo kata ka cylinder ti na kalian ka jong pi kom ki distributors ne ha e ka don ka pressure ha to ka don ha ka jing yo ka jong pi la ni kata ka allocation ka ba pi yo na ni ka dei ha e sa ka ni ka dei ka booking ne ha e ka jing e ka don college bun ti mun ong ka ba ka location hoi hatu por kadang susdang katu katmai kadang don hi katu ka jing kerdu ki banwan ngiyo khamtuna ki ai kuta be kumtu ban pendap ti hendai damenta ski kimta ka kalaya ka por pat kala kambiang kasulong no komni bagi ong baka duna kam ong pabaduna kasulong no ba menchua ki briu kinakwa ban bukga sadin khatsan sngi kilayo temu kata kalong arteli sibna kilayo kap kadang hap po to kuta ka baron kat saw tulis nem
Ti hadin bakal awan ketupat kalong no ba ka government ban iu ka kampen jalan no handet ke pabuk no hadin kat arpusan sengi. Ti bade kata kan ka ba ki beriu long ta mo hap jing lin jing lam lin bantang kat san kat riu sengi la kwa gas hadin bamlap ha ap na arpusan sengi. Ti kawan kata ka sadin jing kelah kan. Ti bawan kata ti don ki beriu ke iu. Ti kadon hi ka jing e ti por pa dang sedang ba ki hap le booking. Katu baru bapa le booking ti ba up on one sub DEC number tu DEC bagi code delivery authentication code utur udong kam kalong ba kile kini kenang ba kanduna ka kata ka black marketing kana maka selendar ka batmu ban IAP kan wan BCP makan naik no showai ti bawan utu ukut api ru la da PI ma pi ukut kum yangi bala dap ai gas ka apo sistem ni enter ka pen ibet ba kala le becha pi Ti hatu por initially kadang dan katu kajing ba kila book kibriu sakawai ru hatu por karang suja ka ba kibriu baru kila shubuk katu ka panic booking biki ong pi biki shows ngau lamler ka kana kila pick news kila i shopo ki news shopo cities kum shopo ki mainland India PE ti kiraj Henry shaningim long du kata bikin be kibriu ra excellent Henry ti kitang katu biki panic kibriu ti hatu por biki na book kibriu ka system ka bla design So ono ocho ay nuksa lada de ke design ban ay tang shispa tali ke booking bakin nawan normal days mentapat kiwan de ki hajar tali kamla asuk ke sistem kit ke don ke por ka breakdown no kan kamla asuk ban kit ka shutdown ka suki banyo kan ti mentapat kala bet lot mentai kin la book ki bre ki la yo bet tu DEC number ti la yo tu DEC man number kum bengi na po office ni la shupet kini ki jaka ho kini ki bre la odon ka ni booking ni la pha bani ay to gas the only thing ki de bandon ka DEC number kebaru kalong ba kebeli kawan kani kecing kalong ba hapor initially mensha ki phone number skim biang te jong ki brio ti ba kawan ka tu sudden change suddenly to DEC ru ulet ki number bampat register ti jong no ka number jong fi pat register ti but your number is being used somewhere else it's not being used kumar long no number fidang sim thamai ma pi but tu number pi yo pi thamai but udi number ba pendokam ki brio mensha but that number is registered somewhere gas connection dia tangan ni selong kalau update asam CCU dia teng pat film pat register bah tu number fin book ru kampau tu booking kapau showai dia gitu kan baru kiap one leg to keep phone numbers ben ben sakarash you dia kata ba kasayu dia minta ta kam don takarash kabiang ki beri ki book ki yo bai but the only thing is ka should delay no arpusan singi Okay, nakakasans ni kalau kiyo Kila siya. kiyo siya arpusan singi mut pi gas benta kara siya arpusan dia kini ki BPL karon ar benta kawai kede katu ka normal connection kawai kede katu ka scheme ai jong katu ujwala scheme PMUI ti kitu bat ki kat mo ki sau po sa persen sengi kan ti kata ru kawan ka order na po ministry ti kata teng lak Ya kini ki gas lingwa ke Ujwala 2.0 mo. Kini ki wan like wan laka jong ka bha ne kum no. kawan ka jong ka bah kawan bet haju ki beri ki book ben ti lada hang ni ki don ki PMUI customer ru ngi ai lang bat PMUI ngi ai lang baka syong petang ka po baka don ka booking pat ti dawan ka tu ka booking kamut ka peni ba ini ilalong legible ban I guess ti long kota Tingin saya keren show halor ko to ka bentama kum kini ki connection thamai balagi pensengen all that tama ko ang pay matashi ba wa the jet mo dang menne nang yo puli ko ka khubor ken hapo kiwe ki sor mo hapo ri India ka ba ki brio ki don ki bathiet black ko yong ya cylinder ka ba pay hadu saw hajar shi kawe ka cylinder ki thiet ti Aku akan keli kan ni mau ba nama pi don la ka jong ka restaurant and cafe. Ti pi smo thu ba kat no ka jing don kam ya ka ni ka boarding mo. Ban pentri kam ha ki dukan ki jong pi. Ti minta ba ka long ka perthai kum ni dei. Na do menu pila mat ikini ki jing nama ba I kum I ba wari la da ban kubur mene yong ba ka don ka shortage ha ka commercial distribution of LPG cylinders kan. Ti na kalian ka jong pi ka ki jing ka ba pi mat. Lebih sebelum kong, jing te kumba pitip baru kuat i kumba abatai ba mana namenta tu ka mo ka war badan apa West Asia te hoa ngi tip hi bang samat i tu ka because ngi depend ben ka Iran ngi depend ben ki ri shabar ben yo ki gas bangim dan ka jaka jong ajong man penmi ka gas tu ngi hab depend te dalong kumno ngi hap pet bet kum ka condition ba hap ya ngi hap ngap lang bet hoi ka don ka kum ma fi ong fi mena ba don ka jing de black let's say kum ngi ba penyai restaurant mo kum for example
syubuk kawai ka selenda haba bun breu mo finet tang arsngi kawai ka selenda haba PI selenda teng PI ngi artelish tayo lani teng lai telish tayo long ngimla ga men pendap pisu te ngimban sereng ngila try ban sereng we have pick the keyword the key options because ngi stu ngi yo nang kata makiru kum ki distributor ki labha ngi kata kal bangi don kam ka baga shonga ka card katangi apply and everything makiru ki ai bet kim dia bakim ai ki ai bet tambah kam dap rapat Correct. kum mata let's say ho ngi kristan jungi khamrit let's say kidan ki ba kham heru mo te ka jing penan kam gas jungi ka khambon kan te kawai arteli pinyo tayaw ni halin khasanski ka khata kan tingin ban seringi hab pet ki tambah ki tu ki bade blak ki long ki rioshim kabu kan because kitip ba menta ka gas ki don kam lo bar khat piong saw hajar sabar tambah ngiwat menakani ngi nakalang jongaru nakali let's say bangadon kam sisa kata te bapli nakalang ki distributor ki laile ka bala ki na ai ngiru tambah ki hapendap kiru ndeda bana atanya ki hapendap ki we ru bring ngamli tang bangadon ka restaurant it's almost lot of restaurant ka buna pala restaurant po Meghalaya jungi te makir ki lale men pendap ka bukilai tambah the problem but kim dap rapat kam long skum belum menchua because please don't you mo kalong ni menchua ngi shim without card to be honest baru kha kitipi without card ngi peni be ka ngi ai be ka gas cylinder ki kim dan kin ta ka bangi hap up ka ta khasan ngi don kam gas kila wara be makir ka tipi kin wara ta don kam gas kila wana ai be kam dan ka ta shortage bana apikwa ko kano tali pikwa shim be ngi yo be kam dan ta ka problem ni way na artli kaya bikin kata business jungiru te menta ka shortage kidan ki reoshum ka bu jungiru long kumta kan ki i ba ka situation ka long kumne te ki shim ta ka bu kan kalat bakin detam kan menakani ki wan terwangan Rio Hajar dan Rio Hajar ngan penmi bai de ne ngan penmi bai gas ne kala khata kan janga te ngi ban ser ngi chain mentang ngan shim kata kan Rio Hajar ka dor temu kata ngah penhe ka dor bam jong aru tem tang na penhe ka dor bam bapli ki bri bon bam hadukan jongan penhe ka dor kano egen le bam kano gen la ben bam mu kata ki ngadu lagi customer tengah pan ngi kum ki restaurant ki dan batang durnga kum bala batai nga last time du ngala batai ngi thang no durnga options ngimla ta ben sio kata ta ngi shupinyat ka bengila ka bangi ngi penduna no ka menu ka kata bangila ben de ngi de na tang ngong tambah kidon bet hadu menta ki don gitu bade let's say ki ba kham tip bhai ngi gen ki yo gitu ki jat gas maki pada kani ka por baduna pat ki shim advantage ken ti ki long time kide tambah kide more than 4,000 what you think is kade ka 1,000 tambah kade pala ya ka 1,000 kade 2,000 long gidon ki bo dor kan de khamtam shapo menta shapo ki jalali kidang don gitu ka wedding season gitu kidang ya ba kana ya kana ko te mentangan pai shi ba bla mo ba nakaliang ka hospitality sector kan hatu ke ki sinjam ka bapishim haba poi kum kini ki cap naman ngi tho ba talo ya baro ya bobon bala ta ka tourism sector kan kata kan shibon hotels and all that Ka jingja man ni ka ba wan sendet ka tu jinang gas ni komong iba ngasu ya habat iru namar beli ba ka di bun hi bar khat hi ki we dan hotel bar khat be buni ki shim ki gas be gum tu kim kam register kam ta sendet kam yo gas jo te dum yo gas jo te ki lalong ka jing namar beli kam tam ha ki hotel lain mo ki brio ki sa po ki hotel kama te ka bam ki hab yo nang tu te ladang dan ka gas ka be sendet ba ki nyo ka bam te les don bon ki hotel bi ki la ya kumong i ba ta thang di ki ranga la thang kat nu ba yo na man ki man se ki hab an ai ka bam ki brio ki ba ki sa po hotel jung ki te hab ki le ka ta kom te le se ka thut du ka kom na mar beli ba la pi ong man ta dan ki hotel ma ka ni service industry mo ki hotel ba ki se ka bam ki ban ai po kasan ya pum ya na ka daw jung ka ni ka yu
kalau mencempos dengan tas kentar tiki ki basa apa hotel ki athun no na magi bade subo mtang babe ban pe sightseeing nagi bakitang step ki be airport ni be se kani ka mo ki thot makau ya hotel masti sa haju ko por pas ko we pat kalong ba kidan ki items ki ba le se ki dakam bat na gas function nagi ba kidan ki menu jum ki ki la IT kam tam ki hotel ki be mo namar hak ki hotel ki behe namar la classify ki hotel ki various categories kita nalu ki 5 star ki 4 star ki 3 star kham tam ki hotel ki behe tila ki dan ki tu kisan men dan ki yang tu ki expect ki beli apa ki lawan lang tu ki expect ki yo ki tu bang ki man se ki haban sing no ki tu ki haban no certain items ki balong consume ka gas khambun mo kata ki ki we te ki la khab al tot ki berkai ลองกินอาหารเป็นเกลียงหน่อยกับเมนูก็จงกี้รู้กัน Kaya kung menu kila pinpilang no kila off no sa items ba fry the sig items ba yung tayo klalong to di yan industry mo we. ที่เราก็ลองกุมเนี่ยฮะตัวกับตาปกุมหน่วยกับ pricing แล้วนี่ก็ door กับแบบพี่บุนักบันตากี customers นี่กีno one สะกี hotels กีจงพี่ Fi kau kalian jong ke room ran ki itu kim dari mo. Dan dai kalian hi jong ke restaurant ka fooding ni apa ko. Definitely ka affect na mabli ba bila ka profit margin tu fi ka yan no. Maka cost of production di items ki food items tu fi dalam higher mo na mabli fi no kam ki ini ki gas ki kamran kam suki lalu everything ka affect ini kita kita tikban kan lek ko hotel hi kamla ban tu ki kamla ban change ki door menu all of a sudden ki haban le mo haban absorb it ko loss ka long hi dak loss of time loss of money ja ya kan ni ก็ได้กระตาพี่องมอกลงก็นมาก็ตาลุสลอนซาร์ที่ยาบารอเงินพายเพียงเชียบาวาร์โมงิสุทั่วบาตาฮัดูอุบนายเอพริลโมฮัดูอุบนายเอพริลกัดกุมก็เวนิกิขบอลบางอย่างพูดีกันก็องบา according to กันงานบักลากัน business โมก็ได้ก็อายุ Over 5 lakhs PNG connections have been gasified since May 2026 and more than 42,000 PNG consumers have surrendered their LPG connections till April 23. Ti kani ka bumud ba kibun kibriyo kilaphay no siya kiwe pat kijat kiro kam yu mo ka boarding kam day shu ka LPG kala day no ka PNG mo lani ka pipe natural gas ti hatu ha ka jala ka jing kala don ko mutaw khep ba ki paj ba ki la surrender no ki LPG cylinders ki jong ki Hadut menta te kim don kong ti kumba pi omopi pi da points ka bodai hi kata ba apart from LPG ngidon kaneka pipe natural gas mo PNG te kani pat kalong ba hadut menta mene ngidang ngidang penyat i ki pipe kaneka IGGL ka penyat igini te ke termination point kalong hamo padang te hadut menta mene kapalong operational te consider ko ka company ka bawan ka bala impanel da ka Ministry of Petroleum and Natural Gas te kensale ka banta ka badai te kan simpor hi kat kum ka jung sto jungi sa sisnem arsnam kanang simpor hi te hawa ong kum tapat I minister badan buram jungi I ba Methodios Dakar te I don ki regular meeting begini ki IOCL ki bede ki part of oil marketing company te ha ka ba share ngin sa operationalize no lan ingin sa sedang no ya kan ke LPG bottling plant po umnyam ti dakaba wara ya katu ka plan ru kan yarap sibon yangi bangim don kam so banderlai ya na asam ne na ke jelapan ko makalong mentay day ba adangi tiet ya ka LPG kan na po ki we ki jela jong kari ka no telingi tiet ki u Q ka no trangi yo allocation pinda pet ya ka coverage jong ke LPG ha ka you ha po ka jela ka jongi kat kum ka ki figures jong ka IOCL ka coverage ka di 89% mo te henry ki active user ki dan tang kumba 69% te translating to san lakh teng ngut ki long ye ki boyo e kan ke LPG te ya kan ru ko mga ong ngi pimene ngim dani kata ka bottling plant te shen ngi kermen by habana July ngi laban operationalize ya kan ka bottling plant te kata ka jing rely tan ka jing shania tan sabaru kan dunakan ti kani ka LPG bottling plant po umyam ko piong pi lada kani ka long kala trikam hadukat nu kala ban sustain ya ka jing don kam ya ni ka demand
jong kat kum LPG. kajing sutu go jongi te kan sustain for the next 8 to 10 days. Kemud ngimdan kam for the next 8 to 10 days ane prash pos ngi ngimdan kam man up na po asam na we ke jalak. Hadukan nu coverage kala man aisa. Ki figures ngam kan mau tang ba kat kum kajing sutu jonga te kan don ni kum ba 8,000 metric ton. Around 8,000 metric ton. Kan yirap shibun ken deh. Ti ladang i pai pade sha iba kinton deh. Ngi yo so ba benta kila bun pa mo dei tang wat na kayin ka sem gajong ngi ru mo. Nila yo so ba benta pinda li book gas e kum tu kan jana mat ki ong be pin ha one ban hab le KYC Aadhaar and all of that. Ti long ki brio ki kalong nong nu kalong jerbat no te kata ka proses poro khoi kata ko rukom ban yo gas ban le shim na ki jaka ai gas long ki da ong ki bri kin ha kin ong habi le sho kata dam le kata yo gas ti nadu menu sa kan ni kala long kala trikam ha ka jela ka jeng Kala terekam kata lah dan sis riu benai man hab yo. Man hab link ke Aadhaar pi. Katu balik biometric riban link ke Aadhaar ko bakal long mandatory. Tikin hab le Aadhaar ki priu. Boleh ba dale Aadhaar ka we ka rule out ba ki rule out ya kini ki double connection. Bun ki priu ki don connection nangi. Nang ta ka ju keteng ki don connection po Bharat Gas. So all that kam sha pi. Thì kalong kawe kalong yen kawe ka gas connection kan sebab link Aadhaar kam tu ka ngiyok ban capture lut ya kitu ki ayu kan se ka bar pat ka phale tu EKYC ya itu ki BPL ru ki ba concern beli kitu ki scheme government ki yok subsidy kumba laispa san pho tungka tambakla por ki shim gas ki BPL beneficiaries se ya kitu ki na government of India ka pha link kumba long mentai ki ration card because the government schemes te ki pha link EKYC bet every 9 months ki deban lebet 9 months mod yek ki ujwala kan ki PMUY scheme amde yek ki normal is just a one time you kila le sisian kala biang and then yek ki BPL ki an hable because katu ka mandatory ka order na ka government because makin pet ba kini bon shim kin hablong ki active users kan bon balap ba ki bru kim don shu te hinde ki man shim ki ka gas kim tip mengi manu bade manu te only with that kila ban rule out kan Adukan nu kalong complicated kani kalong. Kamlong complicated. The only thing is kashu long no ba kashu coexist no ba por bikidang le kajas kani. So things happen no. Ti bangin stop ya kata ngin la ngin hable. So mentapat bon ngin adab. Fin dapat menta kani ka ba ki seed Aadhaar ki beribawan le EKYC almost kila po ya ki 70%. Ya ki baru ki agency yang ini shalong kan. So which is a good number. So it's coming out. So kasulong nak kata kan. Ha kajing pe kajong pinde kum uwe ni distributors hatu ka don ni em kata ka jing bam ya biang te ka jing bam long market ju ha ka demand ba ka supply. Kita ti dan por cap mli ngam la ban ong e ba em ka long kum ta handi ki pen biang ban borobor. Pen dapat ya ki ru to yang am ta kin ai ar lai kali ki shong ki pet atat nang ti pi na po ayu si ki pet kat kum ka booking pula don ki bri kum kini agency barit kidang don booking kat ta tikela bu hi ka alot men kin to kini temta try new agency pada dokam kin ai sha shawai kila le hi na po ka ayu si kata tikela don hi kata ka shong pat ka kum book jung ki bri kan Hadukan nu ko abin kili satu connection ma nama kila don ki reports ba ong ba menta kila khang ye ban le connection thmai hatu kata ka de jing shi. Kadai bersisa kata kini normal connection kila khang kadau ngam tip but ngam da tip ha ping pada yo kali na kadau you kan tip kawan apa government of India kani kamli bakakang na po ka government of Meghalaya kawan ban because kajungi ka system kari ka pan India ka ka server ping pet kam ngi po ka computer kan di kawan pet whatever rules and regulation ting kila le kila pengkelam ki kila awan pet hang tu tingi hapsu comply pet So da question iba awas rai balai ba ki la khang lo kata ka jing. Kalong simple baga kajubab. Kalong ba with this crisis menda tingi haban ration hata kadur ba ngin kita shoy kini ki ba ki existing you can consumer kan. Tifin dapat ya ka LPG ngi kum ka re India ngi rely kum ba 60 to 70% ke import ka wan bar. Te 85 to 95% persen do kena persen kawan nak tugas street foremost. Te kaju ka poru pedipan sotu ba kani ka market jong ke LPG 87% lani prapanyo persen kadai yaki domestic te hajron jo kata mo khalai persen kadai commercial kan
Te haduk mentamnya namar baka ka thama ka kalah man gasngi. Te nata kadau ka sorkar dia ka shim ya kata karai ba ya ka bamenta ikini ke existing consumer nyen asyo ikini ka. Okay. Ngan boy biang siya iba wa the jet mo. Teba habang ia pai kumbai ong mene iba blari ong ba. Ki don ki por ba nadawan kum kini kijing kin haban keliang no ka menu ka jongki. Ya ka rukom ki jai bang ka ba pi ai shi pa ba mo. Ti hatu pilaju hab le hab shim ya kum kata karai namba da pia shim ru hadu ka nu pada ka kata ya ka pla ka jongpi. Ho ai tiki por ba duna gas mi hab shim ta karai bang mi hab penduna ke menu lane bansiri banyak ai minta pin ai ka men kos fimna ra bisa because ki breu ki kwa be kloi te ngi hab batai customers ba kadon ka shortage of gas te ngi hab ai kai ba kham suk eki kan kai ba kham sted kai ba kham bangila ben shet hakarukom ka bangi shet mangi hakata bang por bangim don gas ese how chaula ne kita buku minta pihak ano di starters lane pihak ong lupa gini customer su kenang bakin tip ba kadang ka shortage of gas kumta and then imla da ban ai ta kamen ko se pi ting ai be tangki starters lane ke ba kham kloi in ai be di kita gen ndai pen pan chibon penan kan simpor ki and pitip imenta ki customers I mean baru kali ki bro minta dalam aslam tan kabam kisedang thut kisedang yu teki ong bon balik no and ngam ong ra kisi ka kata hai tu ki por banang sedang hadin ka tu ngi sedang yo kan ka we ar ngila ben penyat kila sang wan ai ki gas kila sang wan ai tang ngim yo ko bagi kwa pat ken pisu em kala apoy ka gas kila la ben penyat tambah ngim dap dah tambah the best part ngan ong ip ba si kum ngarong kam ke business kum pi ba distribute ka gas fi dan kam ke business fi kwa pisa te makir ki kwa kan yang kata ka benla bende ka gas jong kiru because makir ki yo profit no menta pi de ka gas pi yo profit te kin bu li yu ba pi la ben ai ki ai makir ba pli ka ba ki la ben ai ki ai ben te menta ngam dan problem ni ki gas no ai pi kam dan problem the problem part ngan chu batai ngai pi kalong tang bengi habuk kan tungin na book ngakan general kan ni general to all the you can some distributors kidan ki ba lala ban biang ki lala ban poi mo to kidan pagi we ki mamla kan ban poi te for example mentang la book khasan sngi te let's say ba yo na ba mi ora ta khasan sngi phe ba then phe bi shim pan stock phi so em te ka lut kan ko por jungi menta phen let nang ni phi shim cha ru chate shubu ka traffic ru babon menta pihak ka kam te menta ka bai ga jong phi so ka dor arjar lai span re po ta bai kali le se tu berit bare kim na arben be mili shim ta gas pihak book so ka kali pihak book so ka ta ka tang mili shim ta gas kalang extra cost kin kong ka khata gen ne ki berit bare ki khata lang yang ngiru te na ka liang jong a shi request si ki tu ki distributors ba ki la ben kumudur menta polai mukhra ane hayo na pb Pilatip te, yano pin ai. Pilatip, kum let's say pidan bukan HPB. Piladap book kata, iba ada book kata, niba ada book kata. Latip te ka total numbers of you. Te pila kan penpai. Ngimdan kam syukur let chidu sitai. Te kala ka pensuk ni. Kalau nak mencuak kalawan bit, mentah lai mukra kalawan ka kali HPB kalawan kali. Kala pensuk ni ngimdan kam syukur let latip orang ka gas sa shimni lai tli gas sai me sali shim kata tli gas sai la suk ni te mentapat ngabuk ngap ap ta san sngi tip bayu anam yo ra dala hadim tar ki yo ru habis shim te kala kata na ingin kong kum ngim penyat le se bamdan breu ra hadukan ngap plight ta por le shim na ting ni should request no em kai kiai ngam de ra bakimai ra te ni should request no da phila ben alis pet ka location ba plus 2 kata tali ki dukan jong pi dan kata tali hang tu plus 2 kata tali ki pan tu sikali kan dapat because kalau abun ka gas ki shim da shim ar tali ru tali se kan dab sikali ta let's say ki request no na kaliang jongi ki restaurant ki dukan berit bariar ki yang ki semru dala to wan ai no ang tu aja ka ki wan shim ang tu kan hamsuk banya bang shim na tu aja ka ki tangum tai
Ti ki don mo ki ba ong ba lada ka ni ka thma ka yai beteng ken kani ka jia kan at kani ka jia ai deng ha padeng ka US Israel bat ka Iran ka yai beteng mangi so thu ka kta ya bon tli ki ri hak pertheng ni lama di ki jing e ha ki po sngi ka baning kong ko pi ong ma pi bat suki suki phla la ma ban La da ban penya ya. Ot. Ti Hendoi da ka yai long kum ni na man ngi ha ban long practical mo ngi tip kani ka thma ka nya Kan chei long mo no. la kan ke Strait of Hormuz kala ban peli biang Kedai. ngim tip ya kata Kedai. ti lada ka yai ja kum ni ki e pri ki we ki la kan ti ka ba phi kum ki business day phila ban shania la de ban pai khmat te namar kum wing I meta ti nganget bon ki pat ba na ki pat ba ki I ha ka shisngi ta ya lai tli south li ki trok kit ranga te ki ni I bet ti orang ngah tu la ya yo ba man Aya yo, hai. ni kum hayi jongi rutang la sha video orang ngah hai. ti dalada ka long kum tan di pi poi ha ka ta ka camp ki e par ki we ki lan ka ba phila on pai kaman Si kong noi pi ngila ben chat durunga mo kano phila ben chat anga durunga hang to apo pat. Kano menta pin chat sau santli shawla hapo. Ma pi pin chat ma pi ha to ka kamera. Kadon ke exhaust kadon kano phila ben chat. kedai Bun boyo pang bun ba ki ong king boyong kimna ra ben chat. Piso am ka khata te menta pin thit ki to ki for example ki to ki electric cookers and all. Menta fi invest biang hang to. Ha menta hoi kan stet menta ka dor jong ka to ki for example ki to ki cookware ki ba penun kam menta kalaya chabren khando. Piso am ka dor menta pin thit commercial cookware kalaya chabren khando. Kala po sha pra na jar ki bala kila. Le si ki to bomla rapan. Ki ban se ki hap thang dur nga hap thang du dieng tang ban penyai ba pli. Te kalong no nong no por covid yang ni along bi por covid like for example kam shishim example kan long por covid dalong no kumnor ya pen biang ya ki nong tre denem dalong no hap siu di nong tre ba pli phila shim de ki phila bu de ki hap siu no ki te menta film dan business fin siu nei pat kata nom ta pin chat dur nga ka no pin de menta pin thit ki to ki electric cookers ka no pin de ka kata kin yang ni ben pen biang ni ki nong tre ka kata ai ngi kong noi pi and plus ni shu ong no man chu correct me if I'm wrong denem nera we are the job creators to be honest we create job ni pen mi kam ni bu ni ai kam ni seng kam ni ki because na ka we ka restaurant na kum no ru pra khan dai ngut ba duna e pin bu nong tre ken kin kita ki pra khan dai ngut kin do kam kong song kum no ka kata kin menta lesing anum yo ar ka gas lesing anum yo la thi ri ki cookware lesing am la ra ban thi tong ngarung kyu dor ba because adon demand de dena kyu ber ngaru adon demand te menta skeng anum la ban penyak gitu lesing am biang la tor nganong nong wan air ngaru lesing kita ka belat jo ngaru kala kyu sebab palat kami hap sudah baka ka jingsiu jo ngaru tu hap penduk na gitu nong tre tu maki kin lech no te menta lesing gitu nong tre ki don khon nong kti kin besar kun no tingah perkat ngong ni happen mi ta ka lat ka lenti kum no ngin bu e ki ngin sustain e ki kat bangila ni ki nong tre ngin kwar ban khang business kum tu ki nong tre ba pliru kim kwar ban do kam ki hab aisha ta man ta pin thang dur ngaru kan kata ka koi ka khya nong kiru kabuna ka jing e gong noi pi pinda perkat ba nir ta ngi ki ngalong e pi ki domestic people ru ki beli bashet di domestic ru dia tang kidukan kitu ki brio bashet di domestic gasus ru da kaduna ka khata bi ki kum fiong pi mena shet durunga kanu pin la shet durunga menta pin khidang step pin litre pin yu phap thang shaula kan men I ta ka jinta pin song tifen ka khata no kong ngila im ta ka juk thamai menta juk thamai ngila ya be ka gas ngila be electric and everything tingi ha perkhat bi kata ka rukom gen nai perkhat gen ta ki juk nga ki juk yu hoi kiwe bamla ngimna ra banong eru lese maki kidon kishnong kino bam poi re ta gas bam poi re ban se ki bapli ki hap thang ngar ngaru ngimdan ong ngimilam ong ta long kum ka juk pat mangi la poi ha ta bang la yo ni hap pendap ni hap penbiang ki hap lek in kano kam alis nakaliang ko sarkar ne nakaliang jong iba la ne nakaliang
makiru ki sto because makiru ki penengkam ki penengkam mengi ngamri ta manga balong phala bangashat kata ka gas ne ngashat to ki all those commercial food and everything makiru ba pli ki ko abami yem ki ton kami ka gas ta makiru ndera to boong ba kem tresh tom makiru ki tresh tom ba pli kin le pendap biang itu ki gas ya baru khai kan Long namal banila ya kata kejuk ke bawah Kajuk bon kan, ya right. step ha long kom piong pi dalangi perkat dia ke reality ground reality ti kiba bon wat kita kalong kendong bentar kita bon kiba penan kam Apa nang gas, right. long kila long shanya ba ke gas ti ngan pai menta shiba bla mo ba da pia pet dei nakaliang gajong pina ma pila don ha kini kam labun tadi kisnam ni play tadi kam ba ki hotel ki paret play tadi kam ba ki hotel ki ba ha kam trekam ni ek jungya pher mo ha pedeng ke jing penya ki hotel ki berit bat ki pahe wala dog mi kum kini ki jing ki don ki ba ong ba kan suk ya ki hotels ki ba khampau ki ba kham he bakin kin la ban resolve tani ban weng ya kita ki jing ha ki kam ki jong ki namar ba number 1 ki don ya ka pisa number 2 maybe ki don ya ka taka connection ke jing itu itau iki he ki han tu pis ngo ya ha be kata nga ong ne mo hawa ka mungkin ki khap ki wan mi te nga thai di shahi mata bakal ja kum ne nga thai ngi haban long ki bri ki ba wat do ki jing tip ki ba dong kam na leng ka sarkar na leng ka company ru ba mantangi dong kam ki detas nam ki detas kung san ma ngi dong kam man tip kanu tli ki hotel hospital kanu ki kapas ka idung ki ka web ka hotel kanu ki rooms hotel ke capacity ko ko si jung ki tingi to ka man workout bani pek ka ko kapatan jung ki ka consumption for the last few months ya so to ka ni hotel kan dan kata ka payanan kani hotel body kan kata ka ka long yo average the haba gile utani device studies jung ye kata ka in the case of crisis bani kumunta dia kanu nilaban ai kamu nilaban sam kanu dispute syaki tu versus hotels kita tadi cuma tak hotel tu mau piong behemo di hotel ki bahe mesti ki de hotel ki abur mak kamera kata kan gue let's say di hotel pak tiba jadi kategori jom ki kalau higher end dia nanti kom yung ki restaurant ki dah poru la ki wat ka menu la compare tika langsung tu ye consumption pattern jom gue ko ya hakan ni kan kampung ka state ni kamtam ka bade ka state ka ba long fosan haka tourism tiki bon ma ki accommodation units hangi de matang last tu bakadan ka environment kan dan be namal balik ka ki tourist floor ka heavy ba hangi comparing ni other states mo tingi ka man pet na ni angle ba ka consumption total consumption jong ka gas haki de even in normal times last tu gas ni mungkin tu ba haka state ni ka kam ka gas commercial gas in long term kenang bakan affect ya industry kan pi nomor beli hangi kan multiply effect of heavy industry naka daw ka gas kan affect ba other things lah kan affect revenue ka state kan affect everything nang tabat la ni asuk tu para ka port crisis mentala na subo mentala na nakasispa ka government and ka company ka laban ay tang 50% ti ya kata ka shortfall of 50% ile ang we have to go to other means of remote kamot lalapila lembag that induction kita, bila ada mau renang, but preference kita try alternately hadir yung gas kadegi electricity. Nama beli berkat di environment, nama lagi dia berkat di other di mo ke effects ng ganyan, yung ganyan. Tik kata di gawe nang dapat haba people berkat buat government berkat buat ibriu okay in terms of prices, common le the induction kita not fully maybe part of their cooking, not all the cooking, in use siteng ng gas, siteng ganit tayo. Tamba ka di po ka di magkano kan, mentagi beli mo, mentagi ng sutu, magkamban ba, magkam uninterrupted power supply. Ika di man pen kata ka front ba, kanundan ka uninterrupted power supply, basic frequent breakdown and frequent shutdown, kanunle kita shutdown and frequent breakdown, kanang ba kanyarap ba kini kung nakam to alternative means of ihamamdan ka gas, kanang ba kailangan, inyo abiyang inyo ay kata ka ding ka idong ki sa mo ki hapo ki hotel dong ki hapo ki idong ki habo in kadang interruption ko kumba piong menemo ngasoy ha be kata ba ka jala ka jongi ka de ka way na kita ki tourist destinations ha ka ri bro ko perthei mo but ka sarkar ka yele hi kum no ban ka dio ya ka kam jong kai perthei ka jala ka jongi
Ti habang ite bang idon yang kata ka potential dei hatu kala don ni em kanu ke judge study ke belale ha kani ka benta but pi kum ka federation dei hatu pila don em kini ki kinja jing yalang lani ke jing shong hapdeng jong ki members hapdeng ki jong pi ban nong anticipate yo da mi kum kini ki judge jing ke ke pin le khnang ba kini ki hotel ki baret ki guest house ki kinum shakta te kumta kain ladawan kum kini ki jing kenapa pi baro hi kain pin la ban sustain Pi akal nakalyang jong federation katong ni members nilai kan yang ni issue jong ga mo na try iba ite bahan nakalyang federation ka indo gamban bu mo klay song meeting bat pi nakalyang supply department ru bat hangta la don lang nag gas agency la don lang company la don bakal ada so tika ka bang yu iba kalong ba menta kala kham is yak ni po pamusan ka gas kam yom tamo tendai kani kadai tak ka ba yo gumen ba ngimtip ka future mo kani ka tama kai ban ja dia the unforeseen things kini mo gan is ndat te ni hamon long ki ba pun kre te te nakalyang dungi federation ni ila par khat hi gunno ban man wa ta ways and means kumno ban in advice ki par members dungi kumno habadan kum kani crisis what to do ke strategies dungi ban yo ki das kita ketang pasang advice na mabli bon na ten dungi members dungi wa da mungi bon ngim long aware ki ba dan kam ni le ngilai kran chapang ki jing chapang halor kumno ki kani ka jing duna ha kani ka commercial gas lani ka jing ka bagi pai ba ke sham ha ka bai day ba ka booking lani ka refill lani ka ta connection thamai mo menta pa ding nya pai halor ki la klen team kumno ba kum ki bor ki ba day pet ha ki shna te ka ma pair ngila ban pin sting ki ta ka jing ki pai ba mat ki business ki paret mo ngin pai bet sha ka solution haka ni ka jing me jum ta sing ni sedang shona pi ba wa nakliang ka jong pi lada ngin sedang shona pi na ba nakliang ka jong pi lada kani ki jing ani kani ka jing ya ki hang te po West Asia kam pat la ban kim pat la ban poi sha kanu jing ya smooth ho jing mun te bat ka ba ngi yo iru ngi tep ru bakala ban kta ya ka jing thiet pnyang jo ka India na kita ki weki Gulf countries te ki ki senjam ki ba kum ka jalang ila ban shim pade ban pentik na ba kanum don kanu ka pressure ha ki pai ba haba dan kum kani ka solution mo mentang hablong from all front pi kanunu ka kadan ka reaction ka law of Newton bo mo to every action is equal and opposite reaction the hakaban ka crisis kumni kamde tang crisis kadan juga gas kadan the other things also ka affect mo te pilap ba hap nadu ba jaga ni crisis apo sya kadan even ka flight fare ru kala affect nang ta pat gidan giri apo jengi ngim patlap ng salam ese nang tapat kadan ka jingduna jong ki tourist ki ba lech ki gidan ka tuan ni kiri ki let mo tagamot ka footfall ka duna even hari jengi gidan ka lahir ndat me gidan ki jaka ba kimla ki bre ben lecho ba nama beli ba ka fare ka along higher te kani ka crisis te ka affect ru ia ka football ki turus te lese kala ban affect ngiru te tang ba ka we ka pi ka we ka lyang ha ba ki turus ki le dai ka we ka kong san ki communication ka le manta ha ba pi phat dai ki brio ki wan ki wan the flights ki dan ki wan the train ki dan ki wan mo te nang tapat in the short pan na airport hotel chane ki sightseeing spot ki hamle de ki kali te ka consumption jong ka fuel ka dan hang ta ka heavy confusion te la da ka ki waste and means kan long ne bangir ngi poso thu ki brio la da ki la spo mun ta ki brio ki bele tang we armut hawe kali ki nyale no shared vehicles also ki la ban non kum kita ba khnang ba ki la ban reduce ya ka consumption jong ka fuel the same purpose gila let ki brio ki one in the group kidan ki group ki ba ki shimno lightly softly ki kaliret te ajaka ban ong ta tingi encourage ki groups kamtam ki yang ki toro patas ba ki shimno ka vehicle se ka bus dan ne ka kham he ka vehicle ajaka begin lightly softly kali kini na ka we te again monta piarap ya kari jong ru consumption no kita ki gila ban advice ngimla ban force ngila ban advice kum ka state as a responsible citizen bang gila ban le amtai tengah tarai gidan ki turus ki basoto kin sasoto kita bagi nakam bande entah te na kaliang jong pi ba war kompi ong no ni lai crunch pang ke LVG crunch pang PNG ba ki we ki jat boarding mo energy
teh bangi pangi klat ban kran pang ka fuel kum ba i ba bla lo menta hatu kala don kum kanu ka panic buying lan ka jing thiet Ya ke petroleum but ya ke petrol but ya ke diesel haduk mentah mende kibyang. Gidan ke stok haduk expose ngi. Pindah pe kumakarata ka gidan ke stok tang ba ar lais ngi. Ti ya ke petrol but ya ke diesel ngi mendon ka jing Dari kumna government part mangi kamtam ngi keren biang syaka LPG ke enforcement part ru ka ba ngihap ban keren namar ba napo ka state government ngi don kani ka state LPG monitoring committee ya kani la head di chief secretary ki don di line departments kum ka supply department nang ta de ka transport department legal metrology kum ta ter ha ka bangi kwa ba kipat ba ken suthu ba kanum don kata ka black marketing ha ni ya keren very open han na government nangi ngilong scam ba kanum dei mendon kani ka black marketing kam dei mendon kani ka hoarding but kipat ba hi ki di ban yo e ka bha consumer jumki namar pindape ka department jongi ngi khot department food civil supplies and consumer affairs tingene keren ya ka consumer affairs kemut yu nong thiet nong pet dei ban sofa te hakata ka dor bangi man gas ngi monitor na ki district ki don ki district LPG monitoring committee ya kan ni rula notify ka khalai tarik u march arja arpan rep mentau senam te kanu teli ki FIR ngile kanu teli ki inspection ngile bat kumta ter lada don ki ni ki beri ki balik hoarding bat kumta ter penken ngila ban file FIR pinda page as per Essential Commodities Act ka section 7 jong ka ni ka act ko ong ba phila ban dan kuna la ni file FIR ru lada ki penken ke lada ki le ikani ko hoarding ne ka black marketing ke ti haduk mentah mene kabiang namar ba kumai ikran iba mene bangi force kan i kibri ngi enforce kibri bakin le gane ki EKYC ti mene pe kum syari thor ka don gane ka hoarding ka don gane black marketing ne dem ngi le e gane ka EKYC la ni adhar te ka kamlong streamline diat kan te kamlong pathar balong syari thor kan ti nolor kata pat na ka state government ke bingi le kolong bangi la tho syaka central government ru te khat artarik umach ila tho chief secretary ki jongi syaka secretary jongka Ministry of Petroleum and Natural Gas ba ka state ka jongi ka depend ha ka tourism te sobha ban relax ngi na ka nyop na ka 4% syaka 4% kan ya ka commercial LPG but ha ka khat sautarek i director jongi ila tho pat sya ki ni ki managing director jongki ni oil marketing companies but na i minister benun brom jongi ba khat pratrik umachi ngila tho syaka union minister ba un consider namar ba ngi ngilong dependent ha ka tourism te ngindang yai buat dian te game 4 ai ko coba ten re mentar naka 4% kila increase yaka 9% te ngindang yai buat dian te tanga tai ngakwa pensai limba kani karansan ba kipat ba la de don kanu no kajung ujor kila ban phone to toll free number we kan dai nyu la ne to WhatsApp number kan dai sau not r lai r nyu lai nyu tingi shim ka action kuntakan nakwa ban poi biang hai ti pat mo ti bong pi black market baki detu ya ka cylinder kai kat kum ka statistics ka jong pi nei ka ba phila le but ringkat ka jing trai lang baki distributors kan ka ba kini ki KYCs ki ba phila le kana ban pe ti kana ba ka we ka long yin kanum don connection how to way distributor or to artly distributors and lightly distributors mo hado man tamen ne ha to phila shem ne phila lap ne em ya kino ki long yin ki ba don more than one connections. Katu ketika policy ke ba napo ka PNG ke jong ministry ngilong aware biki don ki duplicate records ndiki exact figure ngam laan batai pi ba kumjur ngilalap ling baki board district nama kini gas district level LPG monitoring committee tiki don ko mga ongai pi menne napo legal metrology na police ru nang tade napo disaster management authority but KDC tikilile inspection kilap ru ba kadon ka kani ka nong kumno kani ba hapo restaurant jag bikin use da commercial ki use no da domestic ko me kata ki case ru ngila take up but ya kani ka daily report ndai tang maksukut tangi for decision making tingi apa ru syaka Ministry of Petroleum and Natural Gas man gasni kan Okay ba ketangan poi shopi mo nakaliang ka jong pi pande nada kani ka jong ki kaya beteng kan kum ki distributors ki eki senjam ka ba POE nang ni shakmat ka ba nila manshim ka ba ngin pen sting kan ya kata ka jingkit ba kanang ba kanum don ki ni ki complaints ki jing ujon ki pa ba ka don kan ni ka jing pakla ka ni ka jing ko kani hang ni ka jing bam yo gas ka por ba biang ka jing bam yo ka connection ka jing kum kita ta
Em kalau kum ni, kau yang berkelan arban tamu, kau yang som tan fi ong iba, pi la julap kita ki hoi, nampo department nampo ka government office kem nom tip, kai bangi tip ngilap mangi. Jadi gitu ni, pasar rendah nak ki connection, ne, ngim, dah ki manra ki yuruk ni ong ki kilat duk ka gas. Ti badi kum ta fi complain ong bam ai adhar ong yo gas, bagi bun ngilap kum kita ki cap tingi hap you kan. Ti balik kum ta ru, tam bagi lalap ar lain ru la sangel ayo ban ai no ya ki, wei. Tiga baar kalau dawan hani commercial, pi ban pencai pi kalau kum ni. Kani commercial mencai, kamlong ke domestic. Kam dek ba subsidize ke government pi, ketika open market cylinder, kum fi petrol diesel. Jadi ayu por mencua, papadon kani ka jengklumar. Ti kalau kibriu ki one chim connection ki one chim nanga. Ti ting ki chim nanga ki myo gas ki chim nantu nang ki wirat ki chim wi agency na ni ru. Kam juru ki chim connection nang ki wirat ting ki yo nanga na jan ki chim no kam don e kata ka kumalong ka domestic bahap yang kakat ti. So that is the thing. So in the market ru pancukeran ki bon ki don ki small restaurants kam keren ya kata ka ki restaurant seperti ki bon ki ut ki omang jiu. Kalau kum ni, bukan ki restoran ki baret pat mencua, udan we bapnya cheese nem arsnem ukang no. Ti jaka bo un serenda ki selenda ude no limpa siki we ti. Ti shono kum pi play dukan red to fi layo fi atin ni ti ba la di layo. Tajayo katu ka connection kam don registration. But then bakadang long open market to la don batli ai bai kaya bai ti. No hue and cry. The problem is la asdang kan ikhtama dan everything kalau kum ta kan baro lapan kan ti da kadi kum ta kan ti menta ngile kum nu ngi ong ki brio bun ki badun dukan ria pabun ba ki let subha chapo ki distributor ban kali bakin tip hi maki ba por ki sim gas nanu ki sim kata connection bakin let chitu ki distributor ban kali kadon am kerteng jonga ngani ti balada kadon kinlap manga hadu mentaru dang dang shenru one way napo yo kakot ke banadu senam prapunyo berkat ki wanra menta ki hoi ngi connection ngi dapat po system kadan psi kan ngim ju kan mau ban pai pri kadang long open market ngi shu ai bek tu bakam padan e kata kayu temen tapat men streamline kan ngi ke pat e baro kin le ju chik agency kam no pet beki don keteng ne ki ban le bekin le no kenapa once the register so that kan biang bala syai syakmat lada ka kam don ju kathama ka biang te baro kaya bek melele lada ka don pat kasuk ru mengiru na government ru mat mafisia ru na ki yuru ba ki sutu ho ngi don kini kilang regularize ngi suk ti lada de ban ba pin habawan ka jing hab ya bental ya baro ti ban bentai kata pat kan hab don ki kon documentation kan nu pidon kum ta kan ti in between kalong kum ta kan maka sap poi kan ni ti ba henry mentai la ong ki brio di subha ban ong ki biru ki mat let ki kitip hi ki mat wan ki ni salak ban penbet kita tingin sa yo kat kum ka jing smut ho ka jonga ka long ba link ba kini ki notification la ni ki jing pen bana ki bathmai ki ba ka sarkar ka pen bana link ba ki distributors kalong ba ka jing wan ra kini kalong ban streamline la ni pen biang ya ka rukom trikam ne ti kata ka din number 1 mo ka baar ka long shukwa jing shai kan diat mo namar ngam da tip tikna kan long ki bapendon kam ya ka domestic ki don ya ka kat mo baki bapendon kam commercial ru ki don ya ka kat ne ki ho long kop tu kan ki nap long fi wan le registration kan oh kum tu hinde fi yo ka cylinder fi bobon baki menchua bobon baki sha tip pateng kum tu ki brio ti kim don kan ka tu ka registration kadik badik e kata kan teman tangi ai lo ya baro ki don ki brio badan dukan ria ki ba small shops and all that ki wan changa ki to shi ti pet ba don okay fine ni sim number ni ai to ga siki because the registration because the government ru na IUC na government ru kalau wan ke strict order ba make sure that everyone gets the cylinder again ke ka jia pera ka door pat em kedua tiga ka tu ka commercial tiga kelas set here government tu arajar lais pa san post something mo Okay. ka tu ka di ka government kala ai ka price ka set here government every month ka change ka price kata ngim la And it's driven by open market gitu. Kat by kadi ka domestic te kadi kandas pa san pau. Te kadi pa kalong subsidize dak sa tu dia em ta si ajar san ka domestic mo tu is subsidize ka tu kilang very strict ka tu hab book kat san singi kena yo up kat san up san singi hadin last delivery kitu kisio because that is domestic because kitu ki cap kat sautuli kat sautuli cylinder per year mut lada fi cross no ya katu within that financial period ni say by January fi cross no tu kota pimyo shop bantang gas
because lada fi cross katu company somewhere the consumers la misuse dia because kat Southeast Cylinder for normal family. Take away ke business establishment ke lak benchim hadu kat no. Kita lagi ki gas. Commercial. Ke commercial kam da cap Kam dah because kalau open so ki I bet as much as we can come ki. Depending on the availability. Balik kam dapat mentah pak shop apa availability pat kam. Mentah pak keluar shop mentah. Tang ma mentah pada nama baka don kan ni ke ki Yes. kadau ka don ka Hab sure I pat king sebentar. yes. Hab ya bentar lang ya borok kan. Okay. Tu ko mo ini ba macam ki wan bi abam don card mesti bi kran ki abam don card ki domestic cylinder ikran ya kan commercial cylinder. Macam. Ki wan ka pak kwa ki I bet. Menda pak kwa man bu. Tu obviously pa hab di bende ti I bet. Kalau nak bakadon kan ni jingnya bentar bentar. Okay, tengin pai hi ba awada jet mo. Ba nak kalian ke jong pi bre. Ke ki senjam nang ni shkmat ka ba. Pi kum ka association la ni kum ki try restaurant, try cafes ka ba pi la ban shim ban pin tikna ba. La da mi kum ki di cap nei kanum bu jing e than te ya pi. Em cũngบอกงี้บ้ามันnày basically is all data. Get the data right. Kung ta pinang kam ko notally and everything. Kung ta si kawai ka restaurant bahek ka pun kam notally. Fiat sutu. Teman ta lesek la don ta katma fi sutu barang you. Te fila pre plan lupa kan ba ka megalaya ka don kam kata. Domestic don kam kata. Ka commercial ka don kata. Kemudian kumenta ngam don kam su ke mengan ki kore oh nga kwa gas la sai nga don kam gas la sai. Kini saya gila tip. Ba gidon kam kata ngin penbiang kata ngin la banyo. Imong raba hoi kasuk banyo tambah maki pa kreatif kita kadata. Like you know kumpi pidon kam hakawai ka dukan pi pinyai pi pida hakashi benai pidon kam pradali the prime to kat ar flash to don kat no and then kumta kin pa tip kin kadata. So that's it helps kin ya baru khaji ni datang ya ki you domestic and commercial. Okay. Namang ilai keren ngam taki halo ki bon ki bentan deh. Tingin point no shka bukut jong gani ke jinga ther ken. Tingin la ban pen kut da ki closing remark ni iwe pe iwe na pedeng jong ping ni zdang shuna pi ba bla. Kebang saya kebang ang nuat ya mengi mentah kalau baganum dan ketama kanum continue sun ketama apa na kata kata gawe men kong du dan ni lada kai dang yai don lada dan ke ding ya ke macam kuma sem hani ya ke gas supply tengah trying in long pun krek kum no ke sajdi jungi bagi di ban le kata kebang kusan mengi deman plan lumtahi wal ya apa du lawan kata kapor men kerdu. Ba wan? Dia nangi kumang abatai menangi don ki monitoring mechanism at state level but kumjur ha district level. Te nre lada ki pat ba pat ke mon sekmat ban raise complain au to toll free number to WhatsApp number. Te kajenjaring mengin take action. Te kajengkat pat jungi long ba naki pat ba ro ki don wan ai kti kamon kadiang jopi pa man sekmat ban ya tre lamat ngi ha ka ba we po we genuine beneficiary uni ban yo ya uni selendakan. Giru ju hi sulau nak tambah ke bu ke government ki close ngap comply kata misu tu hi tambah ka ki pat ba te sulau nak bateng teng du ka ki pat ba ru ban kam ya insyaallah det pateng teng ki don ki jing ka ba teng teng ka sistem ka tu ka server ka down ti ka pintu ko no hendet teng teng ti long bakin la yu ti tak kita hi pat ka ba ar ka long ban ki beriu ban subha bakin mi syakmat ban wadra tiki adhar ban lengki ile kita ki KYC baka sukkan kumong iba makan kimbiang kita ki data bat kumjur itu ki brio ki 200 ki baladon ki commercial bikin tip ki card ki dan bikin sobha ban mi ya ki respective agency bikin keli ban nyet banyak kena bikin dalap ki lak ban pembiang no tenta kena ba dalada jon de ka suk kata ka ban nyok bu kita ki data ban streamline no baru. Thank you ba. Iba awada je. Nakaliang jogi tangi kermen hi tang ba ta thama hi numdan ta thama ka yai be hi bar khoi nimdan kam hi man chong hang ni ban ya karen spang kita ru tarai shu mo shu dwai tang man yai be kam ka jam yai be mo ka bare mun kam tom tai Tingin la yo ya ka tu ka jinga ther mo ka bala sani ba halor kani ka mat kan. Bangi la ru yo ru ki jing pen shai ki babun halor ki bentala ni ki jing u George ki pa ba. Ti ngasukwa ban shu puli khendiat halor ki jing ai jing mut ki jong pi mo ki simbo perkhat ka ba philai sa man ta sni kumla kaliang jing ba bla i ong ba mo i khmi lti ba kan ka jing long jing man
hak pertehi kan don shu kata ka thamam kan don shu kata ka jing kan art kan sawan kata ka jing suk hapdeng kiri jong pertei pada ka joko poru I ong baga I laban jur halor ka jing don kam ya ki ishna te kam repair bakin wan ra ya kita ki lat klenti la ni ki strategies bakin do plan lupa ya kita knang bakin num don kam ban up hadu ban do boy kata ka por ba hak mat ikini kijing e tin shushu na kaliang jeng iba awar ila kentu ya ki pat pa kam tam gitu ki pendan kam ya ke LPG ba lada kidon kinu kijing ujor bagi sengo bha bagi tip syakar sarkar ling ba tu toll free number ba ke sarkar kala ai ba ka jogo poru ba kin let mi syakitu ki monitoring cells namar ba I ong ba kila don haman ki district ni don haman ki district Haman ki district. ngidon haman lagi district balada kidon kinu ki kijing bamshai la ni kijing wa kejong ki banyo jing tip company halor kan kamat kila ki dei banik mi kitu knang bakanum don kanu kejing ya snow tho bakla hapdeng ki consumer la ni kita penon kam ya kini gas cylinders bat ka ki bor penyat ya kini baro ti shosho na kaliang jing ba kenton ila grand ru halor ka kidon mu kijing tuko hang ni hang tai kindon kijing suki hang ni yang tekin don henry ila kerpa ki pat ba don ki cap ke ba ki pat ba kin hap banyai sha pada juga pore ila tentu ya ke jinga trailang hapdeng baro kini ki kisna naduka sarkar naduk ki distributors berkumju ki pat ba bagandon kata ke jing trailang ha ke juga por iba wa de jetu ila pen pau ki jing e ki ba kum ki business ki beret la ni kum ki restaurant la ni kum cafes ki kendo na ka daw jong gani ka thma ha pa West Asia henry but ila ibu jing wai ru ba ikermen ba kani ka thma kan good no but kani ka jing ya bom yes mu thu jing mot hapdeng ka US Israel ba ki Iran kan good no ma ba jing so kan wan ti pat ba nge ba ling ba ki tu ki simbo perkat bagi jing pen shai ki ba ki panelist ki jong ki la ai meta sngi ngila yo lada om shispa na ka shispa at least ngila yo ban cover prapo na ka shispa rumo ban ai jing shai shopi halor ki benta ki ba pair kum ka jing bompoi gas hakapor ko biang kum ka kata ka sngi ka bala pin kentiu na ka khatsan sngi shka alpusan sngi lani kita ki jing e ka bag phia kendu ka por booking te ngi sngo thu ru ba ka sarkar laga de ka sarkar India lani ka sarkar jalla na ka ka post ko pat ko mga nang ong nehi padang dang hakini sngi petroleum secretary dang ong hi ba kam don kanu ka jing du na ha ka domestic gas cylinder namar ba kini ki jahad jong ka India ki la banyak leng ba to Strait of Hormuz pa kata ka diga jing kular jong ka sarkar India ti kendai ka ladangi pai pradesh ka jing e jong ki pai ba ka bagi pha ke kendu menta pade ka long da kum bai tingi ngi kum ong benengi don kam ban wa ki la klenti ba kum no ka India ka la ban yeng halaki jong ki kijan pangi kum bai la batai ba war meneru bi ong ba shen hi hau banai July in sa yon pentri kam no e ka botting plan jongi but kum juru ka don ke jing kren bangin ye pentri kam no e ka ka PNG le ba PNG le ka jong ni nang ba kindon kini ki benta ki bala banyarap yang kum ke jelala da don kum kini kam te parlok sa shi sin kwa ban ai kuble ki panelist ki jongi iba lum lang bla iba SQ1 iba kenton kharpuri pat iba awa de jet lamari ki bla plat por knang ben don menta bangi banyak keren halor kini kamat ban ai jing shai shu pat ba ban kermen ru ba pat ba la yo ke jing shai ti tang kitu ngila poish ke pukut jong kan di ke jing ther ke jongi second do biang pi hakawe pat ke por kuble pi baro